Shubor nakaslem jong unongsan hima. Tak. Ya, dapat. Oi. Ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills kalaaya ka hukom hapo ka Section 144 CRPC ban amsya bandi kitiar kitar kibanap kum kitari bat kiwan haki jaka patba bat haki road surak hakandailat bat hajil road Shillong. Kalaong baya kum kini kijat tiar banap la bandi tang hapo kidukan. Ya kani ka hukom la ai hadin balayo jing tem baga jingdi kitiar bat ki white harut surak kala ban bu jingma lada ki runar ki yo ban shem bat pendan kami kitiar persai ki nong di dukan bat ki nong let nong wan.